Ban kenteu yaki kam yelek kai kilan met hakajala Meghalaya, bat ban la ban penmi yaki klori yelek kai ki ban mi khamat nakajala, ke sorka Meghalaya menta kaladai ban penlet jingmut, kumno ban penjana shushu yakane ke benta, daka ba Pynrung no Iaka physical education, kum kawe neki subject hakijaka puli hakaleng kejala. Yakane kapang hakane katayo la tuklaru da kawai ni kiseng bhalang kejala kabala pharu da kimat jing dawa sa sorkar halor kane kapang. Haka Henry Tarek menta ubna Risau arajar arpaway kaseng Hinyautrap Integrated Territorial Organization HITO kalapha da kasithi syo menteri rangba kajala kumju yo menteri bakhmi ekatanat puli puthi bat menteri bakhmi ekatanat kikam yalekai haka balapan paw yakimat jing dawa kibiyadai ba kajing kenteu yakikam yalekai hakane kajala Meghalaya kawai ne kimat kabakane kaseng kalakadau kalong halor kajing don kam ban Pynrung no yak physical education haki Skul bat ki Kolej jong ke sorkar kum juru haki jaka puli jong ki riu shimet khanang bakani kan kenteu ki khna bat ki samla ki batbet haki jingele ka ba pher bakin yo lat ban mi khmat haki lempung ba pher khamtam ki basabar ke jalla bat sabari ru kumju Hakajia kran bat kinong pathai kubor hakani kasngi hasilong press club kinoy alam jongka HITO hapo kajing lam khamat president uba don bok dakar layathu bakat kum ke RTI ke bakilayo lalap bahadu menta kidang don tang sautali ki jaka puli ki baladon ya ki physical education teacher hendrai nakini ki saungut ru tang arngut kidai ki bala pendap ya kajing puli haka course physical education teacher kat ba kajing shisha kalong bahadu menta hakajala Meghalaya kibala pendap ya kajing puli ya ke course physical education teacher kidan palat ars pangut nalor kani ki Skul hakajala Meghalaya kidan khat sawajar hendrius pa khandai pau south li baro akaba ka sorkar la daga thung ya ki physical education teacher kan yarap ban penyo kam mi kisamla kibala pendap jing puli hakani ka benta bat kan kentiru iki khna bat kisamla hakijing la kai ba pher Khnang ba kandai ka wei ka lat yo kam yo jam yiki khon samla jungi kibla pa se kane katkum ka official record bangi yo yakin ni kibla pa se kane ke PET kibla don ka degree ba ka diploma ki don kum ars pangot te mangi pangi dawa daga 4000 ban create kata ka post halor ka nongrem ba ki retired coach ki qualified coach But kino ki be don benta ha sport ki de maki ken ban long jenuwen ban hikai khnang ba la ban ra sha ya kata ka sport kalong ka fitness ban light na kono ga jingma hapo hangni state ko jongi kane ka dai ka wei ka sen jam ka ba nado bayo jalla hadu menta phat ju don bo kran wat assembly ro kim phat ju ya kran hanre ki shu ya kran ba he be ki shu ele start be ngla pe ki ong ba hangne ka pau shai ki ong bam don fan Lamdon fan tat balai bat ki shuya sam kai ke bisa teng la shu ai be ki kan hon ar pholak lai pholak sau pholak hanre ya ka bri sha bat bam yo ki pha pun pule ki khana ke lai funding hanre hadu menta bat kata ka funding ke shu le no ai ha ka ba ar hi ngan poi byang sa ju hi ke phang la da ong ba ka sarkar kam sngam nem te ngi na kalyang ko jungi mentali ka de ka by election mo ka hapo lightly ki constituency ka dun ka by election ai bu pai ba un bishar la do unisia u khna jongi badu kam do jam u krishan u nget nem ye kane ka government balai u konrat bu shibu tang ye kane ban ye kran ban dikendo ban ngiro kade halor ka pausai ken ba every politician barok hot ki political party kim benar ye ka jaj ban rio ki shukran jaj ban rio tang daga ktien hendrei daga kam ki phai daga tadok